Paralok, kane ka dei ka story shaphang jong kane ka khynnah kynthei. Bad ka dei ruh ka story kaba don jingmut bad kaba ai mynsiem bha. Te sngap mynta ngin ïaid noh shakhmat. Te ha kawei ka sngi kane ka khynnah ka la shong ha ka kamra jong ka bad ka la thoh ha ka kot ïa kaei kaba ka kwah ha ka jingim jong ka. Hynrei katba ka pyrkhat ïa kaei ba ka kwah ba kan long ha ka jingim jong ka, kam sngew lah ban tip bad ban sngewthuh ïa kaei ba ka kwah. Te ka la thoh shibun ki kot hangta ïa kaei ba ka kwah ban long ha ka jingim jong ka. Te kat ïa kaei kaei ba ka la thoh hangta, ka la bret lut ïa ki, namar ba kam sngewhun ïa kata kaba ka la thoh. Te katba ka dang shong pyrkhat hangta marwei, ka la khmih bad ka la peit ïa kawei ka dur kaba don lang u kpa jong ka. Bad kata ka la pynkynmaw ïa ka ba u kpa jong ka u dei u professor. Hynrei katba ma ka pat kam nang sngewthuh lymne kam nang pyrkhat kaei ba ka kwah ban long ha ka jingim jong ka lashai lashisngi. Te ka la jia katba kane ka khynnah ka dang shong pyrkhat hangta, kawei ka paper kaba ka mut ban thoh ka la kylla sha ka simrit. Bad ka la her bad ka la leit rieh hapoh jong kita ki kot kiba kata ka khynnah ka la bret sha khyndew. Te haba kane ka khynnah ka la ïohi ïa kata, ka la ïeng joit ban leit peit ïa kata ka sim. Te ynda ka la leit bad ka la peit, ka la khmih hapoh jong kita ki kot, ka la jia pynban ba kane ka khynnah ka la poi pat sha kawei ka jaka. Bad hangta kane ka khynnah ka la dap da ka jingsngewphylla bad da ka jingtieng ruh ha kajuh ka por. Namar ba ka la ïohi shibun bah ki briew kiba ïaid lynti hangta, kiba la riam da ki sut suda bad ki bym don ruh ïa ka dur khmut bad ka dur khmat. Te kane ka khynnah ka la phet nangta, ka la rung sha kawei ka kamra. Bad hangta kane ka khynnah ka la kyndit thret, namar ba la don u briew uba la ap lypa ïa ka hapoh jong kata ka kamra. Te une u briew u la bat ha ka kti jong u ïa kawei ka overcoat kaba ïong bad u la pynphong ïa ka ha kane ka khynnah. Bad kane ka khynnah ka la bret ïa kata ka overcoat bad ka la phet noh na kata ka kamra. Te hadien nangta la wan mih arngut ki briew, ki la bat ïa ka na ka kti bad ki la ïalam ïa ka sha kawei ka kamra kaba meh ding bad kaba shai bha. Bad hangta kane ka khynnah ka la sngewthuh ba ka la don hapoh jong ka rel. Bad kata ka jaka kaba ka don ka dei ka jaka kaba ki briew ki trei ban pynmeh ïa ka engine jong kata ka rel. Te katba kane ka khynnah ka dang peit bad ka dang pyrkhat hangta, kine ki arngut ki briew ki la khynñiat ïa ka bad ki la ai ïa ka ïa kawei ka tiar ba kan trei ha kata ka jaka. Bad ha kata kajuh hi ka por, kane ka khynnah ka la ïohi biang ïa kato ka simrit ba ka her bad ka mih lyngba jong kawei ka skylight jong kata ka rel. Bad hangta hi kane ka khynnah ka la bret ïa kata ka tiar, ka la mareh bad ka la bud ïa kata ka simrit. Te haba kita ki briew ki la ïohi ïa kata, ki la beh bad ki la bud ïa kane ka khynnah nadien jong ka. Te haba kane ka khynnah ka la phet bad ka la mareh, ka la poi ha kata ka dkut kaba ju shong u driver. Bad hangta kane ka khynnah ka la khmied shajrong, ka la ïohi ïa kane ka sim ba ka dang her. Bad kita ki briew ruh ki dang beh ïa ka nadien. Te kane ka khynnah ka la pyrkhat ha lade ba kan leh kumno ha kata ka por. Te ka la ïohi ïa ar tylli ki gear jong kata ka rel. Te ka la change ïa kita ki gear. Bad ha kata ka por kane ka rel ka la sdang ban kiew bad ban her sha suiñ. Te ha kata ka por kane ka khynnah ka la pyrkhat kumno ba kan leh. Te kita ki briew nadien ruh kiba beh ïa ka ki la jan poi hajan jong ka. Te haba kane ka khynnah ka la ïohi ïa kata, ka la pyllait ïa uwei u lok bad kata ka rel ka la dkut noh. Te kumne kane ka khynnah ka la lait na ka kti jong kita ki briew kiba beh ïa ka. Bad ka la ïoh ban her suk bad ban bud ïa kata ka simrit. Te haba kane ka khynnah ka la lait noh na ka kti jong kita ki briew kiba beh ïa ka, ka la sngewhun ka mynsiem. Bad haba ka la khyllei ïa la ki jong ki khmat, ka la lap pynban ïa lade ba kita baroh ki dei ki jingphohsniew jong ka. Te kumta paralok, ka jinghikai ïa nga bad ïa phi na kane ka jingïathuhkhana ka long ba bunsien hi ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ba ngi ju leh bad ba ngi ju trei ïa kano kano ka kam kaba ngim ju kwah bad kaba ngim ju thrang ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngi leh ïa ka tang namar ba kiwei ki phah bad kiwei ki kwah ïa ngi ba ngin leh. Kynmaw, ngi leh ym ïa kata kaba ngi thrang bad kaba ngi kwah, hynrei ngi leh tang ban ïoh ïa ka pisa. Bad ka dei ruh ka jingkwah jong kiwei Te ym ka jingkwah bad ka jingthrang jong ngi. Te namar kata paralok, wat ju leh bad wat ju pyndep ïa kata kaba ki briew ki kwah bad ki pyrkhat ïa phi ba phin leh bad pyndep. Hynrei kynmaw ba phi ruh phi don ka jingthrang, ka jingpyrkhat, bad phi don ruh ka jingphohsniew ha kawei ka sngi ïa kaei kaba phin leh bad kaba phin pyndep. Wat klet ïa kata ka jingphohsniew kaba phi ju phohsniew ha kawei ka sngi. Namar kata, kan ai ïa phi ka jinghun, ka jingkmen bad ka jingsuk ha ka mynsiem jong phi lada phi pyndep ïa kata kaba phi thrang bad kaba phi kwah ha kawei ka sngi. Te tang kumta paralok, khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Nga ngeit ba phi la ïoh khyndiat ka jinghikai na kane ka jingïathuhkhana. Tang kumta paralok, wat klet ban like bad subscribe ïa kane ka channel. Te ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.